Ngin leit ban ïabteng ïa kane ka jinghikai shaphang ka hukum bad ka jingai ei. Ngi la ïapeit bad ngi la dep ïakren ïa ka jingai ei kumno ka trei. Ngi la dep ïakren ïa ka hukum kumno ka trei. Bad mynta nga kwah ba ngin ïaid sha ki point jong kane ka jingtrei. Ngin ïakren ryngkat ryngkat kaba ngin nang ïaid ïa ka hukum, ngin ïaid ruh kumjuh ïa ka jingai ei. Amen. Bad ngan ong ïa phi kane ka por, ha kaba nga kren ïa ka hukum, peit beit ïa ka jinglong ka jong u Moses. Amen. Ngan kren beit u Moses bad ka hukum, nangta u Jisu Khrist bad ka jingai ei. Ngan sdang nangne ba ngin sa leit sha ka point, ngin sa ïaid noh sha kine ki point kaba ong kumne. Barabor ka hukum ka demand. Barabor ka hukum ka demand. Hynrei ka jingai ei ka provide, ka ai. Amen. Te ruh man ngan ka por ka hukum ka demand, ka jingai ei ka provide, lane ka ai ei. Bad nga ong ïa phi, ha ka hukum barabor phi lap ïa kane ka ktien phin, phin. Ka mut phin leh kumta, phin leh kumta, phin leh kumta, te phin ïoh im. Te hynrei ha ka jingai ei barabor phi lap ngan leh, ngan leh, ngan leh. Haleluia. Mano ban leh? U Jisu Khrist u leh na bynta jong ngi. Mynta ngi ngeit ha u Jisu bad ba ngin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Amen. Phi dei ban sngewthuh bha ïa kane, lada phi sngewthuh ong ïa kane, naduh ba sdang kumne ba ka hukum ka demand. Amen. Ka ong phi dei ban leh, phi dei ban ai, phi dei ban kumta, ban kumta, ka demand ïa ngi ba ngi dei ban leh. Hynrei ha ka jingai ei, ha u Jisu Khrist, u ong beit ngan leh, ngan leh, kaba mut ba u Jisu u la dep ïaleh, u la dep leh na bynta jong ngi. Ka duty ka jong ngi mynta ka long ngeit ha u Jisu Khrist. Amen. Ngi dei ban sngewthuh bha ïa kane ka jingtrei jong ka hukum bad ka jingai ei. Nangta sha jong nong sa shisien, ha ka hukum u briew u trei, hynrei ka jingai ei U Blei u trei. Amen. Hangta ha ka hukum u briew u hap ban trei. Peit ngan ong ïa phi. U briew u hap ban sumar bha ïa kine ki hukum, dei ne em? U hap ban ri ïa kine ki hukum, u hap ban sumar bha ïa kine ki hukum baroh, ïa kaei kaba U Blei u la ai, u la thoh. Ngi hap ban sumar bha ïa kine ki hukum. Lada ngi bakla na kito ki hukum, ngin ym ïoh ïa ka jingim bymjukut. Hynrei ha ka jingai ei, amen, U Blei u trei, u Jisu Khrist u trei. Amen. U Blei u trei da u Jisu Khrist, u ïap halor ka diengphna bad mynta ngin ngeit ha u Jisu Khrist. Amen. Phi kynmaw da u samla ba wan sha u Jisu, da u tynjuh ïa u Jisu da ka hukum. U ong kine ki ktien, kumno ngan leh ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? Kata ka dei ka hukum em? Kumno ngan leh ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? U Jisu u ong, la thoh ïa ka hukum. U la jer kyrteng baroh ïa kaei kaba la thoh ha ka hukum. U Jisu u ong, men leh ïa kata. U ong, ïa kine baroh nga la dep leh. Haleluia. Hynrei sa kawei, kaba u Jisu u ong sa kawei me nang duna, kata ka long, khie leit die noh. Amen. Bad bud ïa nga. Kata ka dei ka jingtrei jong ka jingai ei. Amen. Die lut ïa ka jinglong, ïa ka jingim bymman, ïa ka jingpyrkhat doh, ïa ka jinglah briew baroh. Die baroh khoit. Pdiang ïa u Jisu, bud ïa u Jisu, Trai un trei. Amen. Kata ka dei ka jingai ei. Ong ïaroh ïa u Trai. Bad nga la pyni ïa phi kane ka taïew kaba la dep, ïa kawei ka point ha kane ka taïew kaba la dep kaba la ong, ha ka por ba U Blei u ai ïa ka hukum ha ki khun Israel. Amen. Ha ka por kaba U Blei u ai ïa kane ka hukum ha ki khun Israel ha u lum Sinai. Ha ka por kaba u Moses u pdiang ïa kine ki 10 hukum, 3000 ngut ki briew ki ïap. Bad ha ka jingai ei, mar ba u Jisu Khrist u kiew sha bneng, ha ka sngi Pentekost wan hiar u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, 3000 ki briew ki ïoh im. Ong ïaroh ïa u Trai. Amen. Ka jingtrei jong ka hukum, ka jingtrei jong ka jingai ei. Ha ka jingaiei ka pynïap, sorry, ha ka hukum ka pynïap, ha ka jingaiei ka pynim. Amen. Nga kwah ba ngan ïa compare. Nga la ong ïa phi shisien, phi dang dei ban sngewthuh bakla. Ka jingkren ka jong nga hangne ngam kren ba ngim donkam shuh ban pule ïa ka Old Testament. Hynrei ka jingkren ka jong nga hangne ka long ba ngin ïa compare ïa ka jingtrei jong ka hukum bad ka jingtrei jong ka jingaiei. Haleluya. Sngewtynnat ban ong sa shisien. Ha ka hukum ka pynïap, ha ka jingaiei ka pynim. Amen. Hangtai ka pynïap, mar ba pdiang ïa ka hukum, mar ba ka hukum ka wan, ka jingïap ka la wan. Nga la ong ïa phi naduh kane ka taïew ba la dep, u Paul u ong, naduh ba la wan ka hukum mynta nga la tip ïa ka pop. Mynba ka hukum kam pat wan, ngam pat don, ngam pat tip. Namar balei? Phi ïaid da ka jingngeit, da ka jingaiei. Haleluya. Te ka daw nga da ong ïa phi ruh hangne. Phi i shisha, nga ruh nga sngewthuh shisha. Kata nga nang pyni ïa phi, kata nga nang hikai ïa phi kumno ban rwai, kumno ban put, kumno ban tem, kumno ban leh, kumta hi phi nang bakla. Mynshuwa ym pat ju hikai ïa kata, i kumba phi biang. Haleluya. Ka dang phi sngewthuh, ki nongïalam jingrwai, ki nongtem sngewthuh ne em? Kata nga nang pyni ka discipline dei ban leh kumta kumta, phi nang bakla pynban. Hynrei mynba ngam pat thie shaphang kata ka discipline, i kumba phi biang. Te ngan da ong noh ba ka mut nai ong shuh ngan shu ïaid la ïaid noh to biang. Haleluya. Amen. Kane ka jia shisha. Ta ka daw ngin ïa compare, ngin ïa peit ïa kane ka jingtrei jong ka hukum bad ka jingtrei jong ka jingaiei. Ngin ïa peit mynta ïa ka point kaba ar, ba ngin ïa peit ïa kane ka jingtrei jong ka hukum bad ka jingtrei jong ka jingaiei. In the law, ha ka hukum. Amen. Ong ba nga ha ka hukum. Thoh ïa kata, ha ka hukum, Moses u shim ïa ki syndar lane u lait noh ïa ki syndar. Syndar ki jong u. Sa shisien. Ha ka hukum u Moses u lait noh ïa ki syndar ki jong u. Namar ka Baibl ka ong ha kata ka jaka kaba u Moses u ïeng ka dei ka jaka kaba khuid. Ong bad nga, ka jaka kaba khuid. Kata ka dei ha ka hukum, ha kaba U Blei ha kata ka por u khot ïa u Moses. Ha ka Old Testament kata mo. Ka dei ka jia ha ka Old Testament, ha katu ka por katba u Moses u dang ap ïa ki blang jong u kthaw kurim ka jong u. Ka hukum hangne kam pat wan. Haleluya. Hangne ka dang dei beit ka jingngeit kaba ki im. Ha katu ka por ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u khot ïa u Moses. U Moses u ïohi ïa kata ka lawlynnong kaba la ing da ka ding, kata ka ding kaba khraw ka la meh hangta. Bad ha kaba u peit, kata ka lawlynnong ka khlem la ing duh. Amen. Bad mar ba u ïohi ïa kata ka ding ka don ka ktien. U Blei barabor u don ha ka ding. Haleluya. Amen. To ngan pyni khyndiat ïa phi hangne. Ka long habar jong kane ka subject kaba nga kren nga hikai. Ka ding ka kren ïa u Mynsiem Bakhuid. Ka ding ka kren ïa ki jingeh. Barabor ban ïohsngew ïa ki ktien ka jong U Blei, kam dei ha ka por kaba phi pale. Ka dei ha ka por jong ka ding, teng teng ïa ki jingeh. Amen. Phi don hapdeng jong ka jingeh ha kata ka por phi ïohsngew ïa ka ktien. Bad ha ka por ba influence u Mynsiem jong U Blei, ka ding jong U Blei ka don ha ka jingim jong phi, ha kata ka por ka don ka sur ka jong U Blei. Haleluya. To ngan leit. Moses u ïohi kata ka ding. Ka klang kata ka ding. Bad u ïohsngew ïa ka ktien. Bad u Moses u phai bad u leit sha kata ka ding. Ong leit sha ka ding. Briew ba stad. Ha ka jingshisha u la dei ban phet, hynrei u leit sha ka ding. Haleluya. Amen. U leit sha ka ding. Bad katba u nang ïohi ka ding ka nang ïeng ri ka ding, ka nang ïeng ri ka ding. Hynrei kawei kaba phylla ka khlem long ka ding kaba bam duh, hynrei ka ding ka shu ïeng beit haitai law, haitai bnep, haitai lawlynnong. Amen. U Moses u leit, katba u nang leit, u nang leit, u nang leit, u la nang jan sha kata ka ding. Ka Baibl ka ïathuh U Blei u kren. Moses, Moses. Haleluya. To ngan ïa pule ka ktien ka jong U Trai. Phi da peit na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 5, kaba nga kwah ba ngan pule kane ka por. Te u la ong, wat wan shajan shane, to da lait noh ïa ki juti jong me na la ki sla kjat, naba katai ka jaka ha kaba me ïeng ka long ka khyndew ba kyntang. Amen. U Moses u ïohi kata ka ding ka jong U Blei bad u leit shajan jong kata ka ding, hynrei U Blei u kren, Moses, Moses, mem dei ban wan shane shajan. Namar ha kata ka jaka kaba me ïeng ma me ka dei ka jaka kaba kyntang. Bad ba U Blei u ong kumne, u Moses, Moses, lait noh ïa ki juti jong me. Lait noh ïa ki juti jong me, namar kane ka dei ka jaka kaba kyntang. Ong bad nga, ka jaka kaba kyntang. U Blei u phah loit ïa ka juti jong Moses ban leit ha ka jaka kaba U Blei u don. Ngin ym lah ban leit bad ki juti. Amen. Kata ka dei ha ka Old Testament. Amen. Phin ym lah, U Blei um shah ïa u Moses ban wan ryngkat ki juti, u ong lait. Lait ïa ki juti, nangta wan. Bad ba U Blei un kren. Haleluya. Bad nga ainguh ïa U Trai, u Moses u ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. U lait ïa ki juti ka jong u baroh, ki sandal ka jong u, u lait nangta. Bad u tur kham shajan jong ka ding. Katba u nang hajan jong ka ding, U Blei u nang kren ïa u. Haleluya. Blei u kren mynta ïa u Moses. U ong kumno, Moses, ngan phah ïa me ban leit pyllait noh ïa ki briew jong nga na ka kti ka jong u Pharaoh nangtai na ka ri Egypt. Amen. Mano ba kren? Blei u kren ïa u Moses. Namar balei? U la dep lait ïa ki juti ki jong u. Haleluya. Shuwa ba U Blei un kren, donkam lait shuwa ïa ki juti. Ong ma nga, lait ïa ki juti. Haleluya. Peit, ka dei ka jingshisha ba ïeit jong U Blei. Ngan kren khyndiat ïa kaba kynja mynsiem, wat la nga kwah ban compare hangne ruh. Lada phi kwah ba U Blei un kren, un pyndonkam ïa ka jingim jong phi, lait ïa ki juti. Haleluya. Ki juti barabor ka kren ïa ka jingjakhlia, ka kren ïa ka jingsarong. Amen. Ngi hap ban lait, nangta leit ban shong bad U Trai. Ngim da dei palat kita ki briew kiba da la sngewthuh ïa ka jingkhuid, sngewthuh ïa ka jingjakhlia. Teng teng da kijuh ki juti leit sha paikhana, kijuh ki juti, ki sandal, ki slipar, phi rung ha kamra shat ja, ha kamra thiah ruh. Eh? Ne em? Kiwei ka juti ban leit sha toilet, sha paikhana da kawei. Amen. Ka juti ban rung sha ïing da kawei. Haleluya. Nga kwah pyntip ba ïeit jong U Blei, ïa lashai phi la lehraiñ. Phi leit sha kiwei ki jaka, kiwei kin ym long kumta. Haleluya. Namar ba ngi tip ha madan shibun kiei kiei kiba don hangto. Amen. Mynta hangne U Blei u ong, Moses, wan hangne. Bad u Moses u leit hadien ba u la lait ïa ki juti, bad ba U Blei u la kren ïa u Moses kumta ba un phah ïa u ban leit sha u Pharaoh. Bad u Moses u la shahshkor ïa U Blei. Hadien kaba u la mih na kata ka presence ka jong U Blei, mar kaba u Moses u phai, mar ba U Blei u la kut, ka ding ka la jah, ka la lip. Amen. Tang ka dei ka jingmaïan. Haleluya. Haba U Blei u la dep kren, ka ding ka la lip. Bad u Moses, ïa lehse u wan phai, ïa u phong biang ki juti. Amen. Bad u leit shano? Sha Egypt. Amen. Haleluya. Kata ka dei ka jingtrei ha ka Old Testament. Ngan pyni ïa phi, compare mynta ha ka New Testament lane ha ka jingai ei. Amen. Ha ka Old Testament ka ong lait ïa ki juti. Ha ka New Testament ka ong kumno? In the grace. U Jisu, peit, phin ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Trai na ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong ba 15, dkhot kaba 22. Kane ka dei ka bynta kaba ngi kwah ba ngin ïa kren ha kane ka por ban ïa compare ïa kane kaba dei hangtai ha ka hukum, kaba dei hangtai ha ka Old Testament, bad ngin ïa peit mynta ha ka New Testament. Ha ka jingai ei lane ha ka New Testament, U Blei u ong wallam ka juti. Amen. Ha ka New Testament U Blei u ong wallam ka juti. Hangta ha ka Old Testament u ong lait ka juti. Hangne mynta na ka jinglyngkhuid u ong, na ka jinglyngkhuid u ong wallam ka juti. Amen. Haleluya. Ngin ïa pule kane ka ktien ka jong U Trai kane ka por. Na ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 22, kane ka ktien kaba nga sngew ïeit ba ngin ïa pule, ba ngin ïa shahshkor ha kane ka por, kaba ong kumne. Na kane ka ktien ka jong U Trai. Hynrei u kpa u la ong ïa ki shakri jong u, wallam kloi ïa ka jaiñkup kaba kor tam, bad to pynkup ïa u, to buh ruh ïa ka sati ha ka kti jong u, bad ïa ki juti ha ki kjat jong u bad nga, bad ïa ki juti ha ki kjat jong u. Mano ba ong ïa kane? U kpa jong u khun sarong awria. Peit, ngan pyni hangne khyndiat ïa phi. Ha ka jingai ei pat, uto u khun sarong awria u mih na ka ïing tip top. Amen. Na dong sha dong ka biang bai tip top. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, u la ïaid sarong awria, ka jinglong sarong awria ka jong u la ïaid, u la pynsyrwa ïa la ka jingim, u la leh pop shikatdei eh. U la, ngan ong kumno, ka spah kaba u la ïoh na U Blei ruh ka la lut khoit baroh khoit. U la leh kat ba mon. Haba u briew u la mih na ka ïing ka jong u kpa, un leh kat ba mon. U briew uba la phet na ka kti ka jong U Blei lane uba la lait na ka kti ka jong U Blei, un leh kat ba mon ka jingim. Bam, dih, kren, ïaid kat ba mon. Une u khun sarong awria ruh u la leh kumta, ong ka Baibl. Hynrei kata ka jingleh sarong awria ka jong u, peit, balei sa ong sarong awria, kaba mut ba u la ïaid pyrthei, u la im pyrthei, u la bam pyrthei, u la kren pyrthei, u la pynïadei pyrthei. Ka jinglong ka jong u kam dei shuh kum u khun lane kum ka khun jong U Blei. U la im kat ba mon, u la ïaid kat ba mon, u lam shah shuh ba u kpa un kren lane ka kmie kan kren. Phi ju ïohi ne em? Wat ki khun mynta ruh ki don. Haba kren ki kmie ki kpa, kiba ïing ba sem, kim treh shuh, ki kwah ïaid ha la ka jong ka mon. Haleluya. Ki kwah ïaid ha la ka jong ka mon ka jong ki. Une u khun sarong awria, kata ka jingïaid pahuh, ka jingim pahuh ka jong u, ka khlem la slem. Kam da shim por haduh katta. Bad kato ka jingim ka jong u ka la lut baroh khoit, ka spah ka phew. Ka jingdon ka jingim ka la lut baroh, namar u la leh pahuh. Namar ba u shu ïoh ei na nangno? Na ka ïing ka jong u kpa te. U la leh kat ba mon bad ka spah ka jingdon ka jingim jong u ka la lut khoit, ym don ei ei shuh mynta. Une u khun sarong awria. Bad ngan ong ïa phi, haba ka spah ka phew kam don shuh ha une u briew, mynta u la sdang ban kynmaw ïing. Ong kynmaw ïing. Ta ka daw ngan ong phi, wat ym sarong. Don bun ki briew kiba sarong bha. Katba dang biang, da ïa pyni sa katno katno ruh kim treh. Shisha phi ïohi ne em ki briew, katba ki dang bit ki dang biang, da pyni sa mano mano ruh kim treh hi. Une u khun sarong awria ruh u leh kumta. Haba pyni ki shakri ki shakor ka jong u kpa jong u ruh kim treh, pyni u hynmen jong u ruh sa um treh, pyni u kpa jong u ruh um treh. U leh ïa la ka jong ka mon, hynrei kata ka jingleh mon jong u ka khlem la slem. Bad mynta la lut khoit baroh khoit, ym don ei ei shuh ha ka jingim ka jong u. La syrwa lut, ym don ei shuh. Kawei ka ktien kaba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, wat tang ban pynkdang wat ïa ka kpoh jong u ruh um ïoh shuh. Ki lok pyrthei ki biang tang lada phi biang. Tang ka dei ka jinglong jong ki lok pyrthei. Lada phi dang biang, biang. Oh, ngi tip bha, ngi mynshuwa ngi long kumta. Ha ka por ba kwah lei khroh khroh ban ai shi, ai shi, ynda la ai shibit kynroi utu ba ai hi. Kata ka dei ka jinglong jong u briew, jong ka doh briew pyrthei. Baroh ki la ïaphet baroh khoit. La ïeh tang ïa u, une u Bahdeng, u khun jong une u kpa uba don arngut ki khun. Bad mynta u ong tang ban pyndap ïa ka kpoh ruh um ïoh shuh ban pyndap ban bam. Amen. Haleluya. Ka Baibl ka ïathuh ba ha kata ka por kaba u nang shong pyrkhat, u kynmaw ïa ka ïing ka jong u kpa, u ong, ani ka dohsniang, ani ka dohsyier, ani ka dohkha, ani ka umsoh, ani ka jingbam, ani ki kali puta jong ka ïing jong u kpa jong nga, kyrhai, nangta kine ki shakri jong u kpa, kyrhai ki don hangtai. Nga sih hangne ngan sa ïap thngan, ong kumta em. Amen. Haleluia. Bad nga ainguh ïa U Blei ba une u briew, wat la u ïaid sarong awria kumne, u dang kynmaw. Amen. Bad kawei ka ktien ba u ong ba nga la kut jingmut bad nga la rai bad nga kylla kaba mut ba ngan leit phai noh sha u kpa. La kumno kumno ruh ngan leit ban pan map. Lada um dei shuh ban khot ïa nga u khun jong u ruh, un shu khot ïa nga kum uwei, un shu pdiang ïa nga kum uwei na u shakri jong ka ïing ka sem ruh, ym lei lei, tang ba ngan ïoh don ha ka ïing ka jong u kpa. Haleluia. Da ka daw ba dang sarong wat ki briew ka doh hawa kaba mynta ruh. Ym dei ban sarong. U pyrkhat, u mutdur, ngan ong kumno keiñ, ngan leh kumno keiñ. Namar la katto nga la pynmong ïa i pa, la katto nga la leh jynthap. Baroh ka bhah jong nga nga la shim, bad nga la die lut, nga la pynsyrwa lut, nga la long thylli mynta, ngam don ei ei shuh, juti ruh ym don shuh, sopti ruh te la jot. U la pyrshang ban leit pan jingïarap, nano nano ruh ym ïoh. Haleluia. Ki leit pan jingïarap ha kawei pat ka longïing. Bad ong, ni sma sa ïarap lem ïa nga. Tang ba ngan pynkdang ïa la ka jong ka kpoh, nga thngan eh, ngam don ei shuh. Kine ki briew ki ong ma ngim donkam ei ei ruh. Tangba tang kawei ba ngi don ka lyngkha ka bri ka jong ngi. Amen. Ngi don ka lyngkha ka bri ka jong ngi. Te hangta ki ju wan beit ki sniang, ki leit ap noh, ïa la pynleit ap ka dei ka bri jong ngi kaba don hangtai. Phi ju ïohsngew ne em ïa kane? Bad ba une u khun sarong awria u leit ap ha kata ka lyngkha ka jong uta uwei u briew ne kata kawei ka briew ha bri, ym dei ha sem sniang hangne. Ba bun bah ba ngi ju ïakren ïa kane, ngi kren beit ïa kane ka klar sniang hangne. Ïa bam dei ka bam ja sniang, kam dei ba ïeit jong U Blei. Kane ka kren ha khlaw, shu buh kum mynta ki dei ki thaiñ jong ngi don shibun ne em, phi ïohi. Phi leit prat lyngkha ma phi. Mynta ki dei ki sniang khlaw, ki wan lane ki sniang shnong. Phi kynmaw tang ha ka por kaba mynshuwa ruh. Ngan shu ong tang ki 10 snem mynshuwa, phi la kynmaw ne em? 10 snem mynshuwa ym ju don ba set sniang. Pyllait beit shuh tu hi. Phi da thung shriew. Baroh shi miet u shu u ong do ken da. Teng teng da ïaid ki lynti shnong ruh hap leh kumne dei pyrlyiur. Namar ki don kita ki sen. Amen. Haleluia. Kine ki trai ïing, kine ki briew ki phah ïa une u khun sarong awria ban leit ap ïa ka kper jong i ba don kham pajih ïa ka ïing. Ki leit pynap sniang hangtai me. Haleluia. To, ngan ym leit duh tang sa, la phi kwah ban shai sa kren kawei ka sngi shaphang kane ka jingphah ap sniang ka mut aïu. Amen. Katba ym nang leit hangta, aha, ym don ei tang ban bam ruh sa ïoh lei. Ki sniang te ki wan bam na kita ki soh kop ding nangta ki ba hap ta ki bam ki sniang ta ma u ruh ïa bam lang hangta hi. Amen. Tang ban pynkdang ïa ka kpoh jong u. Katba nang thngan nang kynmaw ïing, katba nang thngan nang kynmaw ïing, katba nang bun sngi nang kham kynmaw ïing. Haleluia. Kane ka dei ka jingshisha. Phin ym lah ban phet na ka ïing jong i mei i pa. Amen. Nga ong ïa phi katba nang slem nang jur. Haleluia. Ym lah ban phet na ka ïing. Amen. Ta ka daw ong, da phim shah phi nga phet noh shata. Ym lah. Haleluia. Amen. Nga ong phi lada phi la shakri Blei lynti tang katto katne la kynmaw ïing har. Kwah ïa syllok ïa U Jisu. Amen. Haleluia. Ani katba nang slem, nang thngan, nang kynmaw ïing, nang kynmaw ïing, kynmaw ïa ka kamra shongkai ka long kumto, ka ïing jong i pa ma u dei trai ïing de. Ka kamra shongkai kumto, kamra sum kumto, peit ïa la jong ja ing, kito ki duli ba don kito ki jaiñ kiba rem dor, swak ang du pang, oh, kwah phong juti aïu, peit ïa la ym don ei shuh ki jat. Peit ïa ka dur ym don ei shuh, peit kito ki machine khap shñiuh kum tman no, peit ïa la jong la ja ing. Nangta ym dei tang kata, kawei kaba kham sngewsih, ka dang kaba kham sngewsih, ka kham pyndik mynsiem jong u lei ka dei ka jingthngan. Kynmaw dei ka dining table ka jong u kpa ïing. Ka dei ka miej. Oh, kwah bam jingbam ïa u, ka doh, ka khleiñ, ka soh, ka pai hangto. Ani ka sngew kaba bam ïa u ding sngew kaba bam doh. Ha ka dei ka por u khun sa rong awria. Bad nga ainguh ïa U Trai u ong, ngan rai bad ma ngan leit pan map na u kpa jong nga. Amen. U ong ngan da ïeng judge. Bad ba nga dei ong, ko Pa, to map ïa ki pop jong nga, nga la leh pop ïa ka bneng, ka khyndew, ïa ka khmat ka jong me, baroh nga la leh pop namar kata, to map ïa nga, wat nym khot shuh nga u khun, pynlong nga tang wei na ki shakri ruh. Biang beit tang ba ngan ïoh don ha ka ïing ka jong u kpa jong nga. Haleluia. Amen. Mutdur la ka jingro, la ka jingsngewsynei wan phai ïing. Nga ïohi dang mutdur lynti lynti. Ngan leit ong kumno kein. Hato ka la biang sih kata kaba nga la ong ba ngan shu leit ong kumta ïa i pa, katba nang wan, katba nang jan. Katba nang jan, katba nang jan. Ka nang pluh ka mynsiem ka jong u. Haleluia. Ka nang pluh, ka nang pluh. Hynrei kawei kaba ngi sngewtynnat na ka ktien ka jong U Blei. Katba nang jan, nang jan, u kpa jong u ruh bapli, u khmih lynti ïa u ba un wan phai. Amen. U kpa ruh um dei ba u kmen ha kaba u mih u khun na ïing. Um dei ba u nang thiah kai, u nang bam, u nang lehkai, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. U peit ïa kata ka lynti bad u expect ba na kane ka lynti un sa wan biang. Haleluia. Amen. Ïohi ha la ka sngi u kpa un peit beit kumto. Lano, lehse u la dream ruh tai. Kjop, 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 ïa lehse. Ha kata kawei ka sngi kumba u khmih lynti, ïohi shisha tai ha jngai ba. Kum kaei, kjur, ym lane shuh. Nga ong ïa phi, mareh u khun ne mareh u kpa? Haleluia. To dei U Blei jong ngi. Mareh u kpa. Bad mar mareh ba u kpa u khun lei ym don mynsiem shuh. Haleluia. Amen. U dei u khun u mareh bad u kpa u mareh. Haleluia. U kpa u mareh, u khun u mareh. Bad ki ïakynduh bad ong ka Baibl ki da ïakdup. Une u khun dei ngan ong kumba nga ju ong ïa phi, une u khun target ïa ki kjat. Namar briew baroh baroh pan map thew beit ïa ki kjat. Ne em. Tai u kpa, une u khun um peit, une u kpa dei u peit beit. Haleluia, face to face, u peit ïa ka jinglong jong u khun. Une u khun u khlem, u klet ban peit ïa ka dur jong u kpa. U peit beit ïa ki kjat, ong ma ngan ha ki kjat ka la ïadei ïa nga. Amen. Ban dem ïa ki jabang. Pa, map ïa nga, nga la kumta, nga la kumta, nga la kumta, map ïa nga, hynrei u kpa u khlem ailad. Haleluia. Amen. To dei U Blei jong ngi. Mar ba mut ban rop ïa ki kjat u kpa, trai u bat bad u kdum ïa u khun. Bad ka Baibl u khlem la doh une u khun, u doh u kpa. Amen. Doh u kpa. Bad mar ba doh une u khun u ong, pa, pynlong nga tang wei u shakri, nga la leh pop da. Sngap, sngap te me. Ïa noh sha ïing. Haleluia. Ïa kita ki plan jong u baroh kaba mut ban ong, khlem ïohsngew khyndiat u kpa ruh namar balei, ka shlei ka jingïeit. Amen. Haleluia. Ma u ong ma ngan sa khling tiar da wan ha ïing da pan map i pa, i phah khling tiar, i phah leh kumta, phah leh kumta, phah leh kumta, hynrei U Blei u pynlong khun beit. Amen. Pynlong khun beit. Bad u ïalam ïa u sha ïing. Ka jingïalam ka jong u kpa ïa u khun sha ïing. U da hala ïa u, sim pat dang poi ha ka gate u la, ai ba deng, i kong kong, i kong li, ai ba na, ai ba duh. U khun jong nga u la wan phai pat ha ïing. U la hala shnong, la ïohsngew lut. Haleluia. Amen. Kita ki shakri jong u, ani ni, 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 peit Bah Deng la wan. Bah Deng la wan. Ani, ani, ni, ni, Bah Deng sini. Peit ka shñiuh katto katto. Peit ka tman katto. Peit ka jingjahing, peit ka jingrai tot rai jat katto katto. I dei Bah Deng sini. Pang dei. Uba la leh pop u lehraiñ. Inem. Ba la phet u lehraiñ. Ta ka daw ka Baibl ka ong, ym don mano mano ba ong lehraiñ hi, um la leh tam. Amen. Mano ong nga dei ma nga ruh, di tang ba kine ki shakri te reng. Namar ba kiba don ha ka ïing jong u kpa ki ïeit kumjuh kumba ïeit u kpa. Haleluia. Kine ki shakri jong u kpa de, ani Bah Deng. Namar ba u kdup u kpa mynta, u khring u kpa. Ki khlem ïoh lad leh ei ei kine ki shakri. Mar ba pyllait Ngan ong ïa phi, mar ba pyllait u kpa, u kpa u ong ïa ki shakri, hei shakri, leit sha ïing, shim kane ka jaiñ kaba rem dor hangta, wallam hangne, ka sati wallam hangne, ka juti ba thymmai wallam hangne. Mano ba leit? Shakri. Haleluia. U la wan phai da ka jingthli, u kpa pat shim da ka jaiñkup kaba thymmai, weng noh ïa ki jinglong barim baroh, pyndeng da ka sati. Ka sati ka kren ïa ka jingïadei kaba la ïoh biang mynta. Haleluia. Amen. Barabor ba phin pyndeng ka sati ka kren ïa kata ka relationship, kata ka jingïadei. Haba phi la don ka jingïadeng sati, ka don ka jingïadei. Haleluia. Phi lashai da la ïathoh. Kumto ki ju ïaleh mo, ba ju ai sati ban deng sati, ka kren ïa ka jingïadei. Amen. Ka kren ïa ka jutang Blei mynta ka la wan na u. Ïa ka jaiñkup ka kren ïa ka burom kaba u la ïoh kup biang mynta sa shisien, kaba u la long u nongpop uba jot, uba la sakma, uba la duh noh ïa ka burom jong ka ïing. Jinglong khun ba kordor jong kane ka ïing mynta la pynkup biang ïa kane ka jaiñ, ka kren ba ka burom mynta ka la wan biang ha u. Amen. Nangta ïa ka juti ka kren biang ïa ka burom bad ka jinglong la kloi ban dei khun trai jong kane ka ïing. Haleluia. Amen. Peit, ngan pyni ïa phi. Kine ki shakri ka kren kaba nga la lap hikai ïa phi, ka kren ïa kiei? Ki angel. Amen. Ki angel ki shakri ïa une u bahdeng, u khun jong uta u kpa. Haleluia. To, ngan ym da leit jngai, ngan pyni ïa phi hangne. Sngap ha, peit shane. Ha ka Old Testament, haba u Moses u leit ha kato ka lawlynnong, katba ka nang ing kato ka ding, ka nang pluh kata ka ding, u ïohsngew ïa ki ktien bad u Moses u leit, U Blei u ong ïa Moses, hei Moses, lait ïa ki juti, namar ka dei ka jaka kaba biang, ka long ka jaka kaba kyntang. Amen. Ban ïakynduh bad U Blei, leh kumno? Lait ïa ki juti. Hynrei ha ka jingaiei, nangtai u wan une u nongpop, haba u wan, U Blei u pynphong juti. Haleluia. Te ka daw ym sngewthuh bakla ba dei don pat de. Teng teng mo. Namar ka don tang ka jingsngewthuh bakla. Namar ki ju ong de, nai phong juti ïa ïing jong U Blei, lait noh baroh. Nangta sa rung. Nga kynmaw kito ki por ba mynshuwa ka don kito ki por ba tang phi la kynmaw lada ngan ong kumta. Hana ym dei ban leit ban rung ha ïing jong U Blei da ki juti, ïa lait lait baroh, hynrei ka duma thep hangne, kwai thep hangne, ka raja thep hangne. Nangta juti te lait noh shatai. Hynrei ka raja de hangne, ka kwai de hangne, ka duma hangne. Kaba mut ka kham pop. Ka juti ne ka kham pop kato ka kwai, ka raja, ka duma ne? Heh? Kumno ong re mano ïa kato, ym kheiñ pop kato. Kito ki ong dei ka jingbam Khasi ki ong. Ngan ong ïa phi, ha ka Baibl ka khlem thoh kumta. Haleluia. Amen. Ong uwei u briew jong U Blei ba wan nabar u ong, ani ki briew shane ki bam snam beit mo. Ki bam snam beit te phi, ani kum ki khla. Briew ki ong, em dei ban bam, ki bam snam, ki bam kwai. Ong aha, Baibl ka hikai kumta. Ong ruh uta uwei u briew jong U Blei, lada jin ba U Blei u kwah pat dih sikret, un da thaw lypa bad toskhana hangne. Haleluia. Un da mih beit pung dei kein. Hynrei U Blei um kwah, tang ban pynring mynsiem, ta ka daw u thaw kumne kumba long. Amen. Haleluia. Ta ka daw ka don ka jingsngewthuh bakla phi. Ban ong ba ym dei ban rung bad ki juti hana ban leit jingïaseng na ha ïing mane namar ba kam long. Ha ka Baibl ka khlem thoh kumta, ki ong don haei? Em, namar ba ha ka Baibl ka don de kumta, U Blei u ong ïa u Moses, Moses, lait ki juti, namar kane ka jaka kaba kyntang, namar ba ki kheiñ beit ïa kaei? Ka jaka ba kyntang ki kheiñ beit ïa kaei? Ka ïing mane. Haleluia. Ka jaka ba kyntang ka dei kaei? Ka dei kane em. Hangne ka dei ka jaka kaba kyntang. Hangne kam dei. Amen. Haleluia. Ngi im, ngi mane, ngi ïaroh ïa U Trai ha kane ka jaka. Ka long kyntang hangne, ka long kyntang tang ïa phyllaw ruh. Amen. Ka long kyntang ha kano kano ka jaka ha kaba phi ïaroh ïa U Blei ha kane ka jaka. Amen. Shisha, balei ba ki sa ong ba ka long ka jaka kaba kyntang ba U Blei u ong ïa u Moses. Ki ju ka dei shisha te ka jingngeit ka long kumta. Kim ju dih duma, kim ju bam khwai ha ka ïing mane. Namar ki kheiñ kyntang ba U Blei u don tai wiang dei hangtai U Blei. Ym dei ba u don hangne kamra ba phi shong ma phi ruh tai hangtai khmat te wiang. Kheiñ beit une ba ïeng hangne don U Blei tang hangne. Amen. Hynrei kim kheiñ ba phi hangto u don U Blei. Ki kheiñ beit ki ïohi beit hangtai u don U Blei. Haleluya. Ta ka daw kim ju treh dih duma, kim ju treh bam khwai, bam raja hapoh ïing mane ma Blei, ka dei ka jaka ba kyntang. Da la mih shibit hangtai phyllaw. Shong hangto ha katu ka simen hangto hi hangto. Jingkhang nang pli hangto. Ka wang tu, tu tdem la wan rung ha ïing jong U Blei hi kyntang kumno. Heh? Haleluya. Amen. Ha ka Baibl ka khlem ong kumta, ka kren ïa ka dohnud. Haleluya. Hangno hangno ba phi don, phi shakri U Trai ha kata ka jaka ka long kyntang. Kham donkam palat ban pynkyntang ïa kane ka dohnud. Da phi lah pynkyntang ïa kane, phi dam lah ban leh ïa kita kiei kiei baroh. Amen. Haba phi don hangno hangno ruh ka kyntang suda te. To sngap ma phi ba la kylla bamut ba la pdiang ïa U Trai. Man ki jaka ba phi don ma phi ka kyntang beit ma balei. U Blei u don ha phi te. Haleluya. Amen. Ta ka daw ngan ong ïa phi. Hangtai ha ka Old Testament phah loit juti ban wan sha U Blei. Hynrei ha kane ka New Testament pat de ban wan sha U Blei u pynkup da ka jaiñ, u pynphong ïa ki juti. Amen. Ta ka daw nga pynïa compare hangne ka jingtrei jong ka Old Testament bad ka jingtrei jong ka New Testament. Ka jingtrei jong ka New Testament phong juti. Ym dei tang ba U Jisu u ong phong juti. Paul ruh u ong ïa ki nong Ephesus phong ki juti, leit ïalap ïa ka gospel. Haleluya. Kynmaw U Jisu nyngkong ka por ba phah ïa ki apostol ban leit ïalap. Um shah ban rah ei ei ruh em, ban rah pla pisa kumne, ban thep kumne ruh ym long, ban rah atli sopti ruh ym long, ban rah diengduh ruh ym long, ban rah pla ruh ym long, leit beit thylli jang jang beit kumto. Ki don de kiba teng teng ngi sngewthuh bakla ïa kane ruh. Nga kynmaw nga la leit bud ïa uwei u nongïalap mynshuwa ha ki 10 snem mynshuwa. U leh kumta hi te u khlem rah ei ei ruh em, nga te rah bnut shut bnet, nga rah shibun kiei kiei. Rah sopti ban phong lashai sngi, sngi U Blei kita kita kita, ma u beit kumto beit tang ka Baibl. Pla Baibl beit leit. Wei nga ni, ni um long ban leh kumne. Nai rah ei ei ruh. Ïa ïaid beit da ka kjat, ong ni ym don kali shi ong em. Haba leit ïalap te ïaid beit da ka kjat. Ïa ïaid ksa beit 3 kynta 4 kynta ïa ïaid da ka kjat. Kali ka bun, ïaid shuh shi shuh. Nga nang mut ba un sa pynïeng ne, u khlem pynïeng. Nga ong balei ym shong kali, ong ha leit ïalap te ïaid da ka kjat, Jisu ong kumta. Hana ïa leit ïalap kumta. Ym donkam phong, ym donkam rah ar tylli ki sopti ruh. Tang ong ri dam pdiang sa mih noh te shnong sa kynther tang ïa kata um leh namar ba ki pdiang ne mo. Haleluya. To, Jisu phah ïa ki synran kumta hi. Ym donkam ei ei ban rah. Hynrei kaba arsien U Jisu u ong, mynta shim ïa ka pla, shim ïa u diengduh, shim ïa u saipan ka pisa, shim ïa ki jingdonkam lem don, pan kylliang ïano ïano ruh. Haleluya. Te U Jisu u ong, hato kynmaw, mynshuwa ha ka por ba ngam pat shah ïa phi ban rah, phi duna ei? Ka ong em. Te mynta em. Ka jingbym shah jong U Jisu mynshuwa tang ba kin tip, ba kin ngeit ba ha U Blei baroh ka long kaba lah. Ym dei ba kam long. Amen. Haleluya. Ta ka daw ym dei ban rah juti ruh. Phi kynmaw ban rah synlal ym lei, ban leit ban ïalap. Ïa jat suda beit. Amen. Hynrei khadduh u kren biang, phong ïa ki juti ïoh ban sa thar ki khulom ïa ki kjat. Phi lap da ka ktien. Ba ong phong ki juti ïoh kin thar ki khulom ïa ki kjat. Amen. To, ka jrong palat kata ka don ka Baibl. Amen. Nangta u apostol Paul ruh u phah ban phong ïa ki Jihudi. Kata ka dei ka jingtrei jong kaei? New Testament. Ha ka Old Testament ruh, ha ka por jong ka hukum, Blei u ong ïa u Isaiah. Katno snem u Isaiah khlem phong juti? Amen. Phi kynmaw u ong ïa u Isaiah, U Blei u ong, mem dei ban phong juti. U ïa jat suda baroh u ïalap ïa ka gospel. Hallelujah. Te dei ka New Testament phong ki juti. Hallelujah. Kane ka dei ka jinghikai ka ktien jong U Blei, ka jingïa compare ka jingtrei jong ka Old Testament bad ka New Testament. Ka jing compare ka jingtrei ka jong u Moses ka hukum bad ka jingtrei jong u Jisu Khrist ka jingai ei. Hallelujah. Te haba u Jisu u la wan, ngim dei ban ong ba kam long. Amen. U Jisu u dei U Blei jong ngi uba wan ban hikai ïa ngi kiei kiei kiba kham bha, kiba kham bha shuh shuh. Amen. Blei u la ai u Moses katto ba la nang bha. Jisu u wan pynbha shuh shuh. Te ka daw ngi ngeit ïa u Jisu uba la hikai ïa ngi. Amen. Hallelujah. Oh, ai nguh ïa U Trai. Kano phi sngewbang em? Yn tip ïa kata ka jingtrei jong ka jingai, bad ka jingtrei jong ka hukum.